Yoroi try bang adap the jinkimen so isin pa nega pori ka ba ngayo ban ye kren biang bat pi na kutien ke jong play haga nega step ka menta ngai kublay vi we baro ki ba snap aga nega por ka menta compare ka nega por yo pi snap la da ka de por miet nega por step na mar shaparing le si ka miet haga ngi dang step pa deng ta pi pet por miet ne por step na gano ka por ngai kublay vi we baro haga kerteng ka jong Jesus Christ unong penem padeng tang ngongo ya pi ki bla subscribe in ke channel nga ngongo palat namar ba pi ye ju try ba pi kwa ba ban snap ad yai snap ya ka khubor ka jong try na ka singi dan na peng jong fi thu inga viong pastor nga snap ba ka khubor ki barem gi kon ki ong ani mai ka ni ka no khubor arjar khnai na arjar arpo yang kamle ka khubor ka sa abi ka khubor tadeng ta kwa ba nong vi nga ngong ya pi ba pi shashkor ka tin ka jong play pi ban snap ya ka tien ke jong blay la kami man laga step ni pis ngap wat ya kita ki beremru ya ka balapin snow menta da ki snem bar nga sngo it ya pi ba amdei tang ba pilong kinong snap ya ka tien ringa aingo yo blay ba pilong ru kinong le ya ka tien but haba pile ya ka tien ji sha filapin shong nong rim ya ladi how Jesus Christ belong tau mau siang bar haba ki wan sha kita ki jing shlai kita ki slap haba lawan sha kita ki air ki ba be ke jim ke jong pi pila de ben ya lang ba ki jing e ki ba bon pila de ben ya lang ba ya ta ki jing shlai la kita ki jing e kita ki air lang thari ki bala password ya pi na ka man na ka diang re hado menta pi yeng namar ba pi ye yu try ba pi nget ha ka tien ke jong u pila pen shong nong rim ba ya ka tien ba deng ta ba hado ani ka sngi pinang snap ya ka tien ke jong blay ba hado menta ka sngi pi yeng namar pi don ya ka nong rim ha ka gm ke jong pi pila de ben kelon pila de ben or pila de ben phaidien o blay ngai shibon ki jing kilawan chingele kilawan ka gm ke jong pi henry hadu menta fi yeng namar pi don ya ka tien ke jong blay ka tien jong blay sha ka long ka bor ya pi ba deng ta pi et ban snap ya ka tien ba deng ta nga ai kublay ya pi ba fila long sha ka chingker khu gibru gi pet ya pi kida smolingo apa kida lingo ro man shwa gi tip ha pi long ki ba kumno Andrei mentah ba fila kela kita sengolengo ya biru ba pi fila kela tading da aingo yu blai na mta kata ba to ai ba ka jing bahabriu ke jong jisu kana iteng shan na ka dur khmat ke jong fi leng ba ka jing im ke jong pi ka ba man la ka sngi ai ba u jisu un iteng shan na ka jing ke jong pi ka perthai kami iu jisu andrei to ai ba ka ni iu jisu leng ba ka jing im ke jong pi tading ta kwa ban kren ni ka tien ka jong blai ka ni ka sngi bakata ya ka banga kwa ban pen kan mau biang fi na marba nge pule ni ka tien na ka por ba ka ni ka tien ka de na do ka por mindai bat ka ni ka tien ya ka bangan kren menta ka de ka tien ya ka bala kren ara jar sne men shwa da u Jesus Christ baru Jesus kren ni ki ha ka do ka por ka long thik ru kumba ki long ha ki ni ki sngi ki ba menta Kaktian ke jong blay kam ju rim, kaktian ke jong blay kam ju long outdated. Lada day ka way novel, lada ka kot kubor, la pule menin kata, la poi mo, la shubu no, as la astang man shudi no. Mo hagi te kinong thiet la ni ngim pule shu ye ka ju ka kubor, na mar ngiladap tip ye ka hanrei ngi pule ye ka ni kaktian na du. Men shua hadu menta ka long kum ju ka thamai man la ka sngi bar ka yai thamai ba ka yai im namar ba ka de ka tien ka ba mi na ka shintur ba im ka mi na ka shintur ka jong blay u ba don bor ta daw ka ni ka tien ka don bor hadu menta bar ka yahap aga tu ka por ka ba men shua ka yahap ruwat hadu ka ni ka por ka ba ngi im menta tading ta ka ni ka por ka kwa an puli na ka ni ka gospel ka jong Matthews ka non ka ba khat lai kada khot ka baning kong ter ya ka ba ngi I kumno ba u jisu u ya thu haga to ka por ya gani ka parashi haga ba ginong snap ki sanran ki don ki briu ki don ka ta ka por ki osno ya gani ka parashi ba ni ka parashi ru kadang long relevant la ni kadang long bet ka ba ya day bet hado kini ki sngi ki ba mentam dan jingkalam dan jingapher ka kam dei ka bible ka long outdated kum ong pi mene kam dei ba kalaman rim no em ka long bikum ju namar u jisu udai uba long uju menin menta sudah ki bam jukut tading ta lada ukren menshwa ka long kum ju ru menta ke ya dei be thik kum ba ka menshwa ukren menta ro ka long kum ju ukren bal ke ya dei be ka por menshwa ke dei be hado ka por ka menta wong kum ne akata ka ju ka si u jisu lami no na yeng bolo shong hadu duriau ki pai ba babon ki lewan lang ha u kal ba ula ki lor de ling ba ula shong utau pai ba baro te udang yeng harut duriau ba ula kren ha ki babon ki ru ha ki parshi uda ong pi u jisu ukren baru hikai ngako abnong fi kene kawai u jisu dan degree nang no henre u di nong hikai u ba krautam
4 judan ko mau ubah hikai, 4 judan mau ko mau ubah yatho, 4 judan ko mau ubah tai ki baro ki jing liu, jong kita ki jing shisha. Dan weiru ubah kam start ba ni Jisu. Ubah tai ya kan ni wong kom ni. Wong bola kren ha bo na ki gir ki parsi dong. Ha kami unong bet will late not ban bet. Haba udang bet ti kendiat kila hap rot lenti bagi sim kilawan bat kila bam yaki kiwi pade kila hap halor ke jaka mau ka bomdon buon kendau kumni ru kila mi bat ka naba kamlong ba jliu ka kendau naba kila yeng ke ngite bakala shitr kong bat naba kimdan thiet kila yap ran khiang kiwi pade kila hap halor kita giding sha ti kita giding sha kila mi ba kila ke jap yaki kiwi pade kila hap ba kendau ka babha bat kala seisa kiba shispa kiba henriu pausha kiba lai pausha ubadon ki skor ban sngow to un sngow u Jisu u ai ga ni ka parsi bo udan utau nong bet bo uneu nong bet habu bet don ki bahap harut ke surap hada rot ka lenti bat gemta lawan bam no da tegi sim yi tegi sembai namar myo jaka ban sam shapo ne myo jaka ban ngam shapo tadeng ta ki sim ki i to sembai ki bam no kabar galong ba labet utau sembai ki hap alor tigi mau kam da ngam jeliu ki di kendo ka ba tang na jrong ta bala ngam to sembai da deng ta kelawan ke jingshit juga sengi pada balawan kita ki sembai ki yap no dan hau ka wei pat ka kendo ba kata galong ki lahap halo ki tigi sya bat haba ki hap itu ki sya ki lami ini ki sya ki la kejap no itu sembai bat utau sembai u yap no bat kedon sa ka wei pat da ba kata galong ba labet utau sembai ba kita ki sembai ki hap ha ki kendo ki babha ha kata ka kendo ka ba sei so bala sei shi spa and real po bat lai po sha ba u Jisu ong ini utau ba ki skor to un snow kamut kumno gini kwa benong fi hado menta galong bi kumju kumbalong na do mendai u Jisu rubat ya ka ktin na do mendai bat kita ki biyo snow dan ki biyo snow henre ka plat ka donut jongki namarwa balai ki khen kordor akan diam ke jongki kalong ka bakham baha bani ke jingkai ke jong Jisu lene uta u figure jongki lene uta u nong yalam jongki u khamba bani u Jisu lene kata ka baki ki ngai ki kham kordor bani ya ka ka ba u Jisu u hikai tadeng ta ka plat iki ban pediang ka kimla ban digest ya ke ni ki jingkai ke jong trai tadeng ta la hap hakata ka rot surok ka donut ka ba badeng ta habala hap hakata ka donut ka ba utau sembai lawan no da kita kisim bat la rong no bat la bam no da kita kisim but Jisu explain je gene way wong ba kata ki donut la ne kita ki surok kata rot lenti ki donut ki ba hagaba la bet ye ktien bat ki kam ken kordor ya kata ka jinget ke jongki ki kam ken kordor ya kita ki jikai ka ba ki yo ne de ke kata ka ba ki la bo lopa ka donut ke jongki ka palat kimla ban pediang yau Jisu kimla ban pediang ki jikai ke ju kimla ban pediang yu da lele kimla ban digest yu tadeng ta ki wan kisim ki digest no ya kita ki sembai tadeng ta haduk kini kisgi don shibun ki breu kimnget yau Jisu kimnget ke jikai ke ju kimnget ba udai blai kimnget ba udai nong penem tadeng ta la kimnget kido kalong lenoi badeng ta la dala yo kat uta uba kordor tam la dala yo kat yo tau sembai ka ktien ka jong blai ka ba ai jing im la ki brekim pediang ki do le noi banga shi ong ikene ka wei la da pi pediang yo Jisu am pinum do nong ru am la da pi pediang yo Jisu am pinum do nong ru am banga ong ikene ka wei ka don bet ka beneng ba ka don ro ka du jok don ki breu ki ong don du jok nem don beneng to ki ong ta daw ngim don kam yo blai ngim don kam hiru yo tau Jisu to lada ka long kum ta ka biang henry shubu lada ka don si syapat ka dujok shubu lada ka don si sya ka beneng pat lek kum no tadeng ta lada film don yo Jisu ka bomut vila do le no ya ka beneng lada film don yo Jisu ka dujok ka pediang sngo bahaya fi henry lada pi don yo Jisu aku abnong fi ka prophet ka de ni lada pi pediang yo Jisu lada kamdon ka beneng lada kamdon makana ka dujok em pi pediang yo Jisu phim do nong ru em lada pi pediang yo Jisu phim do nong lada kamdon makana ka beneng ba lada kamdon ka dujok ru lada pi pediang yo Jisu phim do nong Henry lada pi pediang yo Jisu ba bakadon ka dujok bat ha bakadon sya ka beneng ka bumut pi yo nong Henry kama te yo breu lada pediang lada kadon sya ka dujok em
ula du nong palat namar baka dujok ka pediang ya kita gi bamngai baka beneng ka pediang tangi kita gi bangai yo Jesus Christ ngai pisung tho ekai bangka batai lada vidon yo Jesus kamut lada don ka beneng fla yo nong lada kadon makana ka dujok fla light na ka dujok namar ba pi pediang yo Jesus ba namar ba pi pediang yo Jesus lada kamdan makana ka beneng lada kamdan makana ka dujok ru pimdu nong ru em namar vidon yo Jesus tadi kita ko abang ifikan kasi wat nom pen tani ka donot ka jongpi namar ba u Jesus ula janwan sakat no un pen shail de ba u dei ba shisha sakat no un pen shail de ba ulong uzau blay ya ka ba ula ban pen ya fi sakat no te ba pin yu ki dak kishin ba u Jesus ukran ni ka wai wong ka pateng ben rio ba klem ba pop kiwat ya ka dak wong sakat no ngan pen ya kata ka dak Matius lenong ka ba khat ar ga khat ba sa pho na ba kumba u Jonah ula shong lai sngi bat lai miet ha ka khpo u do kha khrau kum ta ru u khon u breu un shong lai sngi bat lai miet ha ka khpo ga khindo kinong ne de be kinya yeng lem bat kini ka pateng men riu ha ka jing bishar bat kinya penrem ya ka na ba kilai kala ka bamut da ka jing yalap u Jonah ha khmi te hang ne u ba kham khrau yo Jonah u Jisu ang kum ne ba kita kinong ne debe kinya yeng hakata kapor bat bakin penrem ya kani ka pateng ben rio namar kiong habang ngila snow ya ka jingelap ka jong Jonah ngingila nget bat ngila latim na kata ka jing penjot maphi lawan snen da Jisu phim nget long balat tim ya phi long balak kordit shisha ya phi namar ngi tang habau yalap u Jonah ngingila nget bat ngila latim ladau try lawan banyalap ya pi bar habau lawan shisha banyalap bar haba bibim pediang kordit ya pi kin ong kita kinong ne be hakata gasngi jong ka jing bishar tading ta kwa abang ifi kan gasngi wala ba ka donot jifi kan tan do kata kata ka findu ya ka beneng wala ba ka donot jifi kan tan do kata kata ya ka findu kat ya kan ka jing ai ka ba krautam ka ba bleu ai fi wat ai ba kan tan kata ka donot jefi kata yo ba ka jingim ka jongpi kan kordit hadu jok tading ta kwa abang ifi kan ka singi ba manta pediang no kat ba filang yo sngo ni ka kubor ino ati blay baro ino ati egi baro ino ati jingai jefi baro ngai hau Jisu pimdan kam man le ka egi kan yam kom tang ban shungai mdan kam man ai jing knyam mdan kam man penyap ya ke ka berat mdan kam man le ka no tang ban shungai nget haga ka ba u Jisu ula dap le ram ta jongfi nget ya ga ka ba utra ula le te ula dap yap haga ding phana ula spmi la ga jong ka snam ga jong u kane ka snam kam dei ka snam breu ka dei ka snam blai kane ka snam ka dei ka snam ka bam dan ka no ka jing tho bria ka bam dan ka no ka pop ka dei ka snam ka ba khot ka snam ka ba kentang kasnam ka ba pen khot ya ka pop ka jongpi bat haba ka pen khot par bat ha ka pen khot phim sa shu tang khan biak ru ka ta ka pap ka sang phi phila khot lut na dong shidong haba phi ngai kasnam ka trekam ka pen khot ka pen hok ya phi balada phi bim ngai phi sa ha ka ta ka pap ka sang ka snam juki marat kamla ban pen khot lut ya phi kala ban pen khot tang ya ka ta ka sut ka jongpi le kamla ban pen khot ya ka trai ka jongpi tading ta kwa ban ong ikane kasni ngai wanom tan kata ka donot ke jongfi badon na preng jongfi kane ka par manta oi phim ngai kata ka biang kata sungu imapi renga kum shakri jong bleng ada pen bor fi ba phin pediang yo Jesus Christ ban kne ikan tat ya fi na kata ka pung gading ya ka ba up te ngakwa ban ong fi kadon kapung gading tading tanga yalap bat ngayalap na kanika ministry ngayalap man lagas ngi namar ngi man ban yo iya pi bapin linear fin babi hang tu hadu jok ding bom jikot bat usoitan ba kita ki angel gi jong o ngi kwa aba pin pediang yo ne Jesus wan open air ga don ga jong pi yo pi babi sha bom jikot bagani ka khubor kam dei ga ba mi na ngan ka mi na try Jesus kani ka khubor ka mi na blay na maru invite yo hi u khot snow bha yo fi hado kani ka sngi ya ka ba fin pediang no what pen tan ka don jong pi yo ba u blay un am pila kot tan tading ta wan open air tan ka don ka jong pi takata ka di ka point ka maning kong ka point ka ba ar ka long dan na pedeng jong pi pat pila pediang te wut ya kata ka gospel fi osngo ka jingalap pila pediang
But kadai kata ka jing shisha haba pi pediang lada pim pat ngam jeliu pin ya kendu mau siang igi jing aga jing em gejong pi haba pi pediang yu jisu kinwan bi jing na ka man na ka diang kanon ka jing kren ben kanon ka jing sha kan tho da kumni da kum tayam lada pim scam aga ktien ka jong blai lada pim ngam jeliu ka ktien ka jong blai ka ktien jong ki breu kan pen ngam ya fi Kaktiin jogi breu kan penso si api bat kan pendo men sim api ya ka ba ka poiro ka por ba fin phaidien nakata ka jinget ka jongpi tadeng ta kwa abanong api kidon kita ki jat do not ba kamdang ngam baha ka kaktiin utaw sembai uklam ngam baha ya kendo mau siang kendo jing ba dehang ta la phaidien no poi biang shaka perthai lada fila pediang yutra lesi haga jeseng healing festival na ginu ni jeseng ki balaya lap Pila wan mare urwut shakmat, pila yam tu kesengi, pila IT la dia tu kesengi, bala di kensting, ya ka ba fi ongan sapule ka ktien dengan saduai dengan salek kumne kumtai na kam tau try, la pi kensting ki jing kinwan bala da kiwan pin phaidien. Tikina 100% ki jing kinwan bala da kinwan pin phaidien. Tadeng ta ka abnong fi ka ni kesengi ka bamanta, pi bot yu jisu kam dei ba fin chu bot bai ka suk ka jing kam suk u soitan unwan na kamon na ka diang ulaan penon kam na kino kala bandai da ki breu na da ki tlik breu kila ulaan penon kam da ke ka bala ban wan ban tangon la ne ban yale persha ya ka jing ka jong pi tadeng ta la da ki wan la phim don ya ka nong rem na ka tin ka jong blai yo ba pi phaidien nget duai ka ni ka singi baka nomlong kum ta ga jing ga jong pi haba ga jing gi wan pin yang bai hado ka bakot maru jisu ong tang kita ki bi ne hado ka bakot kita kin yo laj kita ki yo laj badeng ta ka baar ngala kren mentan bat ska balai ka long bala bet itu sembah ki hap hai kita ki sya ab ki he ki jap no ba kita ka jing ki jap ka kren ya bo breu hap ga jing pen shoi la pediang yu jisu ndre ki jing pen shoi ki badon karhai ha ka perthai oh ki jing pen shoi ki babuan palat oh la pediang yu jisu kawan ke jing pen shoi na nora ke ba piong yai li di biang ne yang ni le sngo ba biang le se bi la bu ro ya ka bible ha ka kali ke jong pi ndre kum nora pi ya kan do ya ka thainu ti fi ngop no wat hagata ka kam auria Aku abang ifi kan ega sengi ke bamenta utrai ukwa ifi pin ngam jelia wa ktien bala dawan makana ka jingpen shoi ro ba fin yang scam ba fin ngop ba fin hap hagi ta ke jingpen shoi aku abang ifi latikna ba ke don ke jing kejap tadeng ta ai ba u soitan unom la ban job ya pi ndre ke jing ke jong blai kanang roi ha ke jing ke jong pi u soitan unom la ban kejap ya kata ke jing ke jong pi ya utrai unom la ban Kadat no, ia kata ke jing dai ke jong pi no try. And ray ba pin long ken ki ba scam. Ken ma ho pediang you try. Ngatip ka donut jong pi ka eat ya yo blai. Ngatip ka donut jong pi ka trang ya ban skri yo blai. And ray lada pim scam ma ka ktien. Lada pim don ya ka ktien. Oh lada pim duai lada pim yat ba ki breu ki jong blai. Lada pim snap pa ya ktien ke jong blai. Tikna ba ka jing pen shoi kan wan. Uji sukat ya ur la pen shoi do soitan. Lai sien la pen shoi. And ray uji su job ya kata jing pen shoi namar ba udan ya gan ne ka ktien ha ka donut jong uang bai na bala tho ulat na ka jing pen shoi baro Drenta ka abang ifi kan ke ski ke jing pen shoi kinwan pia ban kerho ko musing bara ba ke jing pen shoi kiwan pia ban yale hado da mi isnam mde ban shu ai gem ya ke jing pen shoi ka ba fin shu ngai la ka ngai ya ka ba fin shu ngop la ka ngop aki hendra yang yale bala da pila pen ko ngo yale hau trai la pi yang yale persha soitan pet yap na pi ong ka tin jo le ba ngai ka jing pen shoi ni ke perthai ke jing sko ba ni ke perthai ki mang karong jong ne ke perthai ke nomla de le ru ban tan ye pi la ne ban penduk no ya ka ka ba fi la yo Pila yo try ai bakata ka jing shem ka jong pi try kan long ka bayai ne hado ka sngi ka jing wan ka jong yo pi do no jisung ka duai pinom du la no ro bat ka do not ka basaw ka dei ka ta ken ka do not basaw ka dei ka ta habala yo pediang yo tau sembai kata ka do not ka pediang bat ka pediang shisha ka da ngam jelio ka da bawa ka da roi shisha tau sembai u da roi baki da mi shisha kita ki so ken haga jingem jong tau brio ai ba ka khndo ka jong fi ai ba ka donut jong fi kan pediang ya ka ktien but to ai ba kan da pediang ba pin da roi shisha shi spasha nrio po sha ba lai po sha ka jim ka jong fin roi hala ka sngi ba ngai pi bi don ke skor
snap ya kan ke tin ke jong blai wat le kelut wat le mutlab wat le kiat ya ke tin jong blai ne wat ya le persya ke tin jong blai pio sngo ne ke tin ngai ne ke tin bang ngai bo trashi sha under ke khu ya pio sngo ke tin ke jim ke jong fi kanang kio na lai po un reo po shis pa sha kanang kio kal banang mi gis ni o na ke shis pa sha ro pinang yo e ke ta kan reo po sha pinang yo ro ke ta lai po sha pinang roi man lagas ni haga jing ke jong fi ni ne dwai ke ne ke por ka bamantang kemen bang yo ban kren bat pi ke ne ke step ya pi gi ma pediang yu jisu anu pen tha ne ke da no ke jong fi pediang no amanta yo bo blai pen pat ya fi hadien fi sa jenjar ni ne dwai ke ne ke por manta pediang no ke ne ke por la dan pedeng jong fi pi nana ke jing ngin dwai nana pedeng jong fi nana pedeng jing pen choi ke babon ngin dwai ne ke por menta try ngadwai nam tani khon ke jom try ki le sngo ya ke tien ke jom try ba ne ke tien ke jom ke try ke ta ka pen kendo ba ke tien ke jom ka pen ke la sha ba ki pediang ye me u jisu ke ne ke sngi o try mem de u niam rukam me de u jing blai ba ba ki pediang ye me u jing ki yo ya ka jing blai try ke ne ke bor jung baman so ki bor jing pen artien ki bor jing pen thame ki dikut lot menta baro begini ke bi sngo ke tien ke jom try o de shi shan ke si yo ke jing sha ki yo ko kun rat try ya ke jing ngada dwai ngada ker khu ya fi ha ka kerteng u Jesus Christ ya pi ki badan ha pedeng ki jing tenjo ha pedeng ke jing u try un ai ka bor fi la ban yeng ha do ka bakot o pinam pen snap ya ka ka ba ki breu ki ong le ke ka ba pen sngo ki ki skor ke jong pi o nyau ke jing kmen suda ha pi ha ke jing tenjo bon jat ong ke tien ke jong blai o ha ba ki breu ki kren ben ya fi ki kren ki balam ler o ke tien ke jong blai ka angom ta ba pin kmen fin shat kmen ro na mara bila sha pen shitam na ka benta ke kerteng u Jesus Christ ka nong jo fi kan long ba kra ho beneng o nga dwai nga de ker khu fi mat ya fi ru ki ba hap ha ke ta ke jing pen shoi ba nga da nget dat shisha u soitan unom la shu ban pen ngop ya pi ban pen hap ya pi ha ka pop pin yang ha do ka bakot o ka tien jong blai ka long ka nong rem ke jim ke jong pi but pin ya le persha ka pop o ka pop ka nom la ban ya le sa ya pi ka ban pat yap la pila pen ko ngo il de how try u soitan un pat yap na ke jim ke jong pi bang da dwai ri ya pi ki ba sei so pinang roi pinang ban bha shu tat ado ka singi ka jingwan jong jisu ka dwai nga ka khu pi baro nga ski kalong balak kerkhu pi haga kerteng u Jesus Christ nga dwai nga kerkhu amen but amen try Jesus Christ nang kerkhu pi unang pen sla pi unang ai pi ka bor ya ka pinang la ban yang hado ka bakot ngi se syam yang la sai ka sngi ka blai shibon ya ka jing snap ka jong pi haga ne ka por blai ka jing sok lor kat pi ka blai shibon amen